Ka jingpule na ka shithi u Paulus buku cha ki Kristan ha Rom ka landong ka baar ka dakhot iway hadu khatway. Na kata ka daw dan jingmap yano na phi u babishar ya uway ban. Namar habab hi bishar benram ya ki way bad yala de padru phile kumju kummaki phi benram yala de. Ngitep ba ka jingbishar u Blei ya ki briu ki bele kum ya kita ki ei kalong ka badai phi tharai ko lo bahaba phi bishar ya ki to ki bale ya kum kita ki ei padma phi yala de ru phile phen line na ka jingbishar u Blei ne phi khench ngan halor ka jingspun bad ka jing ya sha slem jungu phimtep mo ba ka jingsbun u Blei ka kro ye phi ban kila ka bamon Henry na marba phi menti bat phi mutlop ka do nun pinang pen kraw ya ka jing saja jong kata kasi habakan pau ka jing bitar bat ka rai hong jong u Blei na ba unsa ai bainong how way ba way u briu kat kum ki kam jong u ya ki to ki baminot banle bha ki bawat ya ka buram ka nam bat ka jing pom yap ai ka jing em bom chukon ya ki to pan ki ba iet yala de ki ba pen ya ka jing shisha bat ki ba ker nyom ha ka jing sniu an sangat ha ka jing bitar bat ka jing ing khong hoon ka jing jinjar bat ka jing la not ya ubriu baro ubale sniu ya uju ningkong bat ya ugrikru Henry kanam ka burom bat ka jing sup ya uta baro ubale bha ya uju ningkong bat ya ugrikru na ba u Blei umju nyo shiliang kman ka ktien jong utrai kasam Henry pu ar ka dakhot iway hadu ar san hadu Henry bat pra tang ha u Blei ka minsim jonga ka kermen jar na u ka wan ka jingpen im yanga tang ma u marway u mausyang bat ka jingpen im jonga ka kut jonga ngan om khi dalilei tang ha u Blei marway ka minsim jonga ka smosong ngayo jingkermen tang na u ulong umausyang bad ka jingpen im junga ka kut junga ngan om khi dalilei to phedri shau Blei ko benriu to shania ha u klem the pon to play yala ka do nud ha u Blei ulong ka jakari jongi ka gospel kat kum u Lucas pukhuin klanong ka pakhat way ka dakhot sau pu ar hadu sau pu Henriu Kordet ye phi ko pharisi phi ai ya ka bashi pho na upudina bad usudab bad ki way bad ki jur musli baro Henry phimsut nyo ya ka jingle hog bad ka jing I ya u Blei ya ki ne phidei banle klem da I no ya ki way ban Kordet ye phi ko pharisi phi ya ki jaka pau khmat ha ki sinakong but ba an ai khuble ye phi ha ki jaka yo Kordet ye phi longkum ki jintem ba klem pu da ki bayu ki briu klem da tem uway na ki stat an ula ong ha u ko nong hi kai haba mekren kumne mekren ben yengiru u Jesu ula phai ktien Kordet ye phiru kostat an phi penket ya ki briu da ki jinket ki wakhya Henry yala de phim kner wadda ka shempria kti ban yarab lem yaki ka gospel jong utrai